ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka Ephphatha Society ka kinhon ka bapet kerpang ye ki breu ki badan jingduna ha ki dikhot met hapo ka East Dkhiah Hills District ha ka artare ku bunai no pra arjar arpuwei kala rakhe ye ka jingdap shisnam ha ka jingelang ka balalong ha Youngswear Memorial Secondary School. Hagani ka ski la sakhi lang do MLA jong ka Cleariat constituency uba Kermen Shilla ubalalong ku mukongsan harengkat ka jingedon lang jong in charge deputy commissioner ka East Dkhiah Hills District uba SS Emle ka Miss Bertina Lingdo ka badai ka research scholar na padeng ki baduna hagit khotmet na po ka janla Meghalaya Reverend ES Sapo ubadai president jong ka Ephphatha Society ka kong ar pasa ka badai ka district social welfare officer uba ti kendia ubadai CDPO uba Fdhar ubadai president jong ka Kermen Foundation ki rangba shnong ki dikhot ka society ki reu pau khmat ka district ki khna school lembat ki saupu arngot ki breu ki badan jingduna hagit khot men hagani ka jingelang la pelai pai baru ye ka kot khasi ka baningkong na ka benta ki baduna khot met ya ka bala ai kerteng jingshai na Ephphatha ya ka bala tho da ki hinyongot ki nong tho kon Nakaliang jong ka society kala samru ye ki hinyotuli ki wheelchairs henreotuli ki dingdo ki bala ai de ka state resource center Shillong but lai potuli pan ki neps ai ki bala the de ka society na ka benta ki baduna de khot men un ki kam ye ka ka society angnot ko pendap ng bayong newsnam kamte hakam kini ki jing chelmi wa ki ubun ki chnong ki thau mat ki jingdo jingkerdo Chamstom ki hagijito wa ka kamai ka kaji naiti daw ka society dayo alat ko lingba ka jinge kenchau na ki paradokot ringkat wa kiwi wan ki perlok ki wadano snyau bha ki wada senyang cha ka society kamte dayo I ulai sam ya ki marbam cheki katu kani teli ki chnong na ka benta kerpang ya ki tu ki longyung kiwa ye ki kon kiwa duna ha ki dekat me samte de yo elai sam marbam hakwi ne ke chnong kate to katuber kemai chnong rengkat ke jingem lang urang ba chnong wa em rengkat I ni ke por de yo elai sam le ha ke chnong pen ur ke ba ha ke chnong satai ha ke chnong den satlang halat wa pung kini to ki chnong ye kiwa ka society da yarap ko lengba ki marbam ki mardi hage jingito wagini ka klan pandemic kerpang na kebenta itu ki longyong ki WM ye ki kon ki WM hage jingduna ha ki dekan men kadang te kerpat ni pi ki perlo ki wan cheni hagusnya ba pi ki titi mon ki titi diang yang pi o yarap ki I klang yo I la ka jong ka thau yo I la ka jong ka thau bo pai wo yo ye ki kam tam wo yarap ye ki la ka benta ki bonyo man ko buram ye ki East Dkhiah Hills District hi warok ka wi ngakan mo yo ong wi perlo wo yarap I ong yo luti wo chi sen kasmi wana chulong wan here ki hak Ephphatha Society ki payu yang I wan junduna comment to ku le ni sita wadu here ni ta cheni nei bha hakni ke district kate ka training center o ye open ye ki kate to kecing angnot yang I kadokam tepo I gini kecing kerpada khmat yang pi ki perlo ki wan chini usnya bhapi I kati timon kati diang yang pi kau yes ke percaya gini payu para yang I QM kecing hagi dekat med dekat pada ni kani ka sngi kani ka program ka YM hang ni ka por Himalaya ka ni ka kabu piang snya bha sing ni ka sinong yang I kamju la sing ni ka program ya usar SSM le udah ya tibai ni ma manu kamu president hagawi ka association ka mano nga kamu secretary ta piang snya bha I pile sa ta piang snya bha le ya Shrimati R Pasa Iwamani District Social Welfare Officer gani da yatib bhai na do nasdang na do menchwara timit bhai but ye ki kam ki wakre ngonga na ka por ju ra ai gani ka khubor ha district hi we are having one of the best officer in our district who take action mrap chem pi office la da kali sinu yong pi sayum chom gone chasai man ka por kanito kanuksa ne mta ki officer but priyo bhai if he
bat senyangu le ni mentang ni jingkret sistem ko yang pini mentang ni distrik ko yang i ta piang senyaw ha ya ki paraw he chnong na ki chnong ko fair ki wa yi em lang ni kasngi kam wa ka society da invite with feel da play pi ko por ka jingi em lang ka yang pi man ko skit ka jing ai men sen ko kro ya gani ka society ko kre nei benta ki payu para ki khon ki ti ki yunga ki yong phi hi men stem ko wi kham tam naga benta ki khna ki wa ka society na do ninusnem da ongo we haven't got the right word what we shall call them in Kasi ngam tip boy hakajing lai lu ti ka yong ki ni shisnem da release ki ka code boy hakate da em henry nagam ta ka pai ba him putih dia ka tin tangawang bai man ki bru ki wa kerpang ki ba kerpang ki briu ki ba kerpang hakajing la kayong ki Ublai hawa pa wi ki kon yong pi with disability it doesn't mean that Ublai he make a mistake by sending them no kamo ong di unik ong I know for certain that God does not make mistake but he does make a miracle I kon yong pi wan ki kam ki miracle chong ha pi ta ka lang ba yong gani ka society kam ka jing emen sien kwa ong ye pi will change pi ye ka perception ye ka treatment la ni the way we talk about disability kata ka stigmatization ye kini ki person with disability la ni the way we treat them la like each office la the one ki chai one u change ka kata ka perception but we will bring them into kata ka society ko man welcoming ko man accepting ye ki ha la dapat we are not advanced kam ki ki state wa em ki facilities ki center ki wa ye upha ye ki yo improve ye ki ability ki yong ki tangwa yi yu tho lat la da p1 pe chakman kawi kat kam ke experience ko yonga ko chema chapang ki person with disability is their family member themselves respect ki if you don't respect yaki na yung how do you expect yaki bru respect ki be ki pa hi ki wa yo yaki di kon ki em jing duna they call them by different name katuta wa bit katuta em de pat em musumar the kaman ki bru utip ki respect ye because if you respect yourself people respect you how you carry yourself people will treat you how you carry yourselfแต่ยกี้คนกี่ยงพี่แหละและได้เอ็มกี่จึงดูนากัดกูเอ็มจึงดูนาพี่เอ็มกามพี่อู respect อูบุรมอูมายาชวายกี้เดนกี่บรูเอาติบคิว respect อูบุรมยกี้ก็แต่ต่อกูเอ็มกามดูกูว่าอูอย่าประคัดอีว่าว่าอุสดังนดูนายง I have come across ยกี้กี่ว่าเอ็มยกี้ตะกี้คนยงกี่ว่าเอ็มจึงดูนากระดอกกี่หายงแหละว่าต่อว่าสรมกี่มันละลายกี่เฉลยว่ามีอปอร์กี่ไปกี่กระดอกกี่ดอกทะเล which is illegal according to the law มีพิกิวกระดอกแล้วมีพิกิอยู่หับไล่พิจิกิเซ็นเตอร์สกี่ว่าเอจิงยรับกำมีกี่ตัวยอยๆกี่ก็แต่ต่อก็ disrespect อย่างกี่ตุกี่บรูแต่หลังบ้างานเงินสแกมเมอร์ว่าหลังบ้ายองกันนี่กับ society กำว่าเดองค์ pastor นี่อย่างกี่ตุกี่ว่าเดpastor support the klamu ya gitu ki wada le ki kam chisnem lai lang ba ka ni ka society snyaw ki kam ki yong ki bat ngat iwa nangmi ki snem ngat iwa ka ni ka society le daw nang ku chu ko ha ka jing lai lu ti yong I na ka department hi ha ka ni ka chisnem the chem I wa bon bha ki ni ki person with disability ki wa em chi ki chnong wa per nadok na liang saipong chadok ka blok kleret pan arhi yang ka district hi warok wi chemi wa ka jing em kam ku karpang bha ka yong ki ku nang kong do to uyo ki ka jing penche ka jing tip ki information education wa hakayi ka dor wa nang kong usyang tho I wa ki hakawan ka level yang ka jing duna mg ini wadep arpau so tarik uni ubnai November the depan money ka district level assessment camp
ko man go ka first assessment kam ko nang kong hawro hi ka district yong ka jentia em kam hai nga upen ongai phi kajak wa ha iwaro tip I wa kan ni ka problem to man go ko wajur man go ko wakhia na ka benta umto duya ka society hi ko nang kong to I ki bay ki pa ki wa yong hasem ha bon hi ki jing chemi wa kam ki bay ki pa ki wa yong hasem yo hi ile how like to feel wa da em ki benta em ki yong ki wa da man kam e ben ya ki tu ku em jing duna tang wala da parkhat ba pi ki pli le ule ande ki kamon ne ba ile kani ka jing e man ko ko pen chitom to du ka physically tang e ka mental khia ka jing mat jing parkhat haido um bon ki jing e nei te daw kani ka village to village awareness ida perchang ule ga yo I ka jing pentip knang wa ki be ki pa la yo tip ki haiwan I thau ulai kali upan jing mat wa hayi dor u yo ya rap na ka benta yang kini ki perlok ki payu yang I WM ya kata ka jing em kam ko kerpang te ile mnot yu kena ne bha ile wa dangbon hi ki jing duna yang I hapok ke district yang I le ko nang kong do to MK mi hapok ke district yang I to I ke district rehabilitation center kete to ke center ko MK wo assess wo pha I ya ki disable yang I yo assess ki doktor ki knang wo yo tip I wa hakawan ke level M ke jing duna gi dep nai te yo issue ki ya ke disability certificate we hejo I por ya ke unique ID ya ki me ba chem jing e ba I wadang bon ki person with disability yang I ki wong pu em tang ya ka certificate pu em gi tang ya ka ta ka ID card ne ba la dem em ka te I la de yo I plet wa em ka ta ka jing duna le I have base I na ki kot kisla society de le ko hapo gani ki system I khublei ya ki members yang society ki do kre sistem ki udah lan lade mungkin de ki ya ka yo nong mungkin de I porium ki yo kodor wa de kre sistem ki litho ki ya kini ki bru ki man yo kerpang hak district yang I sesien ya kini ki perlok yang I le I khublei ki wa dawan ki shikman ki be ki pa yang ki wa yong sem yang ki snong ki tha yang ki wadai kre lang wa society wa sai gini ki bru yang I wadau menchua ka imlang salang yang I hapo ka district yang I house them arjarwi hakapor wa kondok I ka census hapo ka district yang I hati po dang ban ka gentle district ida pai yaki enumertor yung I wow lipsia aki yung kisem yung I aki sinong kitawi Henry ongay pi hai tipor wan rai ka report I not I report I nil lengba kan society jingkre sistem yung ka wa yuluti syo wa dang yo syo ya kini gibru ki wa kerpang wa sai sakman ma oblai da thau kerpang ki wa umtebi ka modong president ni ki em ka talent ki sap wa pero wa lengba kan society ye ku penmi penwan usai ya kini ki parlok yu I yu kerpang section I khublei ya ki members woro ya kini ki perlong I udah apply for wan sini ki woro ki khna school ki yes ku pero ku udah apply for wan sekali ka celebration yang tap system ya kani ka society ewa kani society nang lai ki sakman u nang crash tom chu ko ya ki kam yung ki gedang bon ki kam yung ki bon sakman dan nakaliang ka kerja nakaliang ka district planning office ME ka scheme wow HUA society wa yung penman wa ito ay kani program hani ka janmit ada MK ti siam ha wan cha ka office yung planning wo apply fee bu application yung lat yung assistant fee ka wi bu la nakaliw ti Henry ngan ongay fee ko way ba ladangi pan singap ikini baro namar bang aduk ngamla ban puli namar bang am yoi ngamla ban tho ngamla ban
ban pule ngamla ban tho exam ngamla ban kiu kerdan haki jing pule namar bangam biang ki bahaying bahasem ngamla ban lek pule ngamla ban long lem kum balong kiwe ngamla ban yo lang ya kalat kum ba yo lang kiwe haka imlang salang lada ka imlang salang kan ka pher yang ngamla su ban kiu syafram lada ngisngap bet tami kini kamumut bagi hi dalade yalade ngila pentlot no babangi ailat no ya kiwe pat bakin nang yo alat susu ban pet ya kecing duna ni kecing telot bor kecungi tinggal ayat yang ti mentala bun snem hakalian ka kule putih hakakam kajam ngaladep hikai school ru mentala lai snem kum ka dong hikai English as an English teacher nang ta ngala hikai ru ya kibriu kibabiang omde ya kibriu kibaduna kumanga andre ngalali hikai ru sya asan kata haus nem arajar khapra khandai arpo ngalalong kum ka English trainer ya kina kelas 10 sya jurong andre namar ba donno kani ka khlam ti ngen hap banwan phai no but kala penlong penman kadeng ha bangan sim ya kalat bangan tuli ya kani ka PhD bangan sim ya kani kalat bangan tuli ya ka PhD kenang ba nganlong ka jingshai lani ka nuksa babhatam na kabanta ki wei pat ki samla ki jomni ti ka badon kamanta yangi ko long baro ba ladani long kumno ro ngasngo badong ba ni de banlong ki briu ki bakut jingmut namar lada phimlong ki briu ki bakut jingmut phinumla ban kiu sha phrang ba phinumla ban long lem kum ba long lem ki wei ndai lada fi kut jingmut bang akwa ban le kan ni akwa ban le kata akwa ban pendep ki jing phrang ki jing angur jonga ki de ban bat ya kata ka jing kwa jong phi ba ki di ban penlet jingmut bat kut jingmut ba ka jing angur jong phi ka de ban urlong ti ko wei ham ni pade ka long ba ni de ban pendon kam ya kilat ki bala ai hani ka sorkar ka ai ni shibun kilat kham tam e habani dang pule bat kum juru ya kalat ka kam ka jam lani kalat sing kam sing jam kalat pule bat ki wei ter lada fisnyau lada fitip bakini ki don kilat na kabenta jonga jo phingi de ban pendon kam ya ki khnang ba minum saadin kumba saadin ki wei lane khnang bangin yalong lang kumbalong ki wei ngin yarin kat dor lang kumbalong ki wei tehini la sasugu ongwa nale yoga government thantam social welfare department hapo shillong da perchang chuna ki barrier free kiteto ki luti ki wo lai mto do I ki biang kat khotmet usuk ki lai ki kandon re wat yaki niki wm duna khotmet ki bam yu kap dik chat le yo ki lai dik wheelchair le ne ki toilet ki bon ki banta ka government le ka kani tangwa I hapo mi ghalia pem yi paman ke chispa persen ke ka barrier free hapo mi ghalia but ngai scheme da ki jinglai luti yong kini go government bar kam jo hagi slim ki wadang one daw poi por wa ka state ko yong EU man ko 100% barrier free tehini kan tu wadang pure nalen yong I kong mo kan tu dang UP ki man ki kam ko win nuksa nalen yong kong bertina lung do hawa kadang pure ki kan tu ngapai oh ya ki kot ko ga pure ga kam to kam kini gidak ko pure ga andre ongi da kini ki braille print ni ba nga ko mo hyper wadang so ya kini ga printing stationery jo em ki perlo ki wan ki changa pure gi hi thau baklai print la dang tip ki judge ya ki te jim bakla tekan tu dang pure ga kong la sang suk ban yu suk ba pai ong mut I ki bo pai la I ki tu ki dak yong kim yi ki pure hande ki bom chna ka khpat la pure gi set hijing to ba tu ne te daw e gi jing ro ya ka kong bat kam ju la bo man ko kam gunuk sa ya ki wi tu ban ki wa duna ka khot met kam de kalam gi he kalam de ju chi ju kam ku mu he tu ong em kam to ka self ka te ka kam ro ong ka te ki jing e men sen na ki be ki pa
wah yung hasem bat kam jo le ko ap ki kalat la di pi khang pi kalat poi chinu re kini ki khon bat kam jo le kini ki payu ki yong i te yo man ki ki yu lai khmat u ap de pi hi ki wah yung hasem klem de khang pi ye te kalat ki yong ki bat sa kawi le kar pa ap ki perlok ha chwa chongom kalam jrong dasnya be ong officer kinu jing em kam he jing to kwa pi tip ha jing to wa gi gani ga social welfare department function ga sabha one cha office kini to ki officer wo kre di bentai yong pi i de yo ye ko tolop na ga sarkar ni bentai yong pi ni te daw ko duty yong i to safe pi ki pai ba ta chwa chong wo ni kinten ha wa yu pi kinu ki kam ki jing bakla yong department kham tam ga department yong nga to wo syang sup bhau nyao wa pi kam ki bru le ni ki pai ba ki wa yu ye ki jing du na yi bi ku no le ye ki tu ki jing bakla ki yong i but ai joy por le de pi ku no bi to jing bakla e bi ki jing ye ro ki officer ki yong i daw poi por wa tlot ki kre ya ka kam yong ki ku no i jing bakla ye ro ya ki kam ki wa ba but ai joy por le e jing mut ne benta i kam yo man ki wa ba ha ka le we ki yong i to do ki jing ku no wo yi wan ra ya ka te ka ba ka miat Handre ke jing ejing mut ke yang pi ke wakar pang ke em kam tami ni bah kamu do ong ki waklam chwa yonga waro wi po wi bru em ki jing duna ke yang o unto neng adaman minister tiblut ke social welfare department unto ki officer yang social welfare department ki wad tiblut ke yi ke functionaries ki yang ka lani de tiblut ki hinu thau em kamule handre pi ki pai ba ki wa em lang yo pi ki jing bakla do ko no bi except i wa to pi man bi kam ki opinion luti Dagwa yero bi AP Commission yegin ki officer ki crech tom lai chu chukmat dagwa ejing mut bi cham yo ki jing cham phang kam nu le i le ni hinu em kam le